ka Iran ka don haka ya ka ka bakiri ka pertai Kim Don kublai sibun parlak bapilape jik video hakana ka channel ka bangi ai kerteng kasi infotainment tang kumba lai pulai kilometer ka jingjingai hanrei kane ka lentik him kala ban penki ya ka global economy but ya kane ki khot the Strait of Hormuz kane ka dei ka bakor dar bha hapo perthei tungin yo ban pe ya kane ka benta ka don hapdeng ka Persian Gulf but ka Gulf of Oman ka Strait of Hormuz ka connect ya ka jaka babun umpniang hapo Middle East syabaro ka perthei kane ka don hapdeng jong ka Iran syagi benta basyaneng bat ka UAE bat ka Oman syagi benta basyarum man ka sengi kumba RPO% ka jingdan kam umpniang hapo ka perthei ka yai lengba ya kane bar ka jing batai ka ong la kumno kan nyau million barer ka yai lengba ya kane ka lenti ka bakim bar ka khambun ka umpniang ka bayai lenti na kane banya ka jingpen mi umpniang na pori Amerika ha ka sisngi palai kane ka Strait of Hormuz kalong ka badan kam ya ka perthei kiri kum ka China ka Japan ka South Korea bat ka ri India jongiru ka babun ka umpniang bagi tit ka dei na syakiri Gulf kum tangi sngutu bagane ka lenti kalong ka badan kam bha namarul ladaki tit umpniang syakiri kum sya Saudi Arabia sya Iraq sya UAE sya Kuwait bat sya Qatar ki hab banyai lenti nlengba kane ka Strait of Hormuz kum tangi sngutu syai baladadon kano ka jing pentut ya kane ka lenti ka dor jong ka umpniang kan sakiu hangane ka potungin yo penyepet ka ka jing don kam jong kane ka Strait of Hormuz ya kari India kumbangi tip bakumba prapusan persen ka umpniang lane kata ke crude oil ka India ka haptit na syikiwei pat kiri bat kumba 100% hadu 100% ka umpniang ka India ka tit de syakiri Gulf ki bahap banyai lengba ya kane ka Strait of Hormuz hangne isu tu syai balada blok ya kane ka petrol ka diesel kan kiudor berkumjuk kimar mata bat kayo ke kot kan sahiar hadin baka US kalater ya ke ketem nuklear jong ke Iran kala sedang ban maham bat kala sedang ban rai hapo parlemen bahkan khang ya kene ke Strait of Hormuz hanrei ki klempat penteri kampat ka ke banjia ladaki khang sisya ya kene ke Strait of Hormuz kat kum ke jing batai la kumno ka dor jong ke umpniang kan kiu arsya habaro ka perthei ka pat ka banjia ya ke India ru kan hab banthit ya ke umpniang ka barem hab perthei bakum juru kan kedon ke jingkta ya ki briu jong ke India ki batrei hakiri Gulf hangne ngis ngutu syai baka Iran ka don ya ke ka baka perthei kamdon ka jingkiu dor baka jingher dor jang ki mar ki mata ka syong hakane namar kumbangi ong bakumba RPO% ka jingdon kam umpniang hapo ka perthei ka yai lengba ya kane ka Strait of Hormuz kumta ka ekonomi jong ka perthei lada jia ya kane ka benta kamut kandon ka jingkelah kublai sibun ngin sa kenduk pat hakawe ke video